Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kakak jua dari Michael Pongro, pe ngasih masa apa nongrak nonglu. Te pi hakane ka film ka ban sami shen po bi juice na mahol. Pi shim benta kum we. Hakane ka film te ngasih manta. Kung kinong sunong kato hakane ka film raibi kalong kum nong sunong na hakane ka film. Kere ka sin ka banding ko bangan siya manta hi kam film bro. Hake tu ka por ngamde bro ba kulut por ban siya manta ki full film lese ki film he ken ba per amla re. Kasi na manta hindiat man join hakane ka film. Re ko sin ka banding ko nga bangan mi ning kong try hakane ka film he ma. No what ada si lengkot ro andai ya don manta lam hakane ka film. Te nakalyang jong pi sngo kum no ya kata ka kantin raibi. Nagdagan jonga te karaibi kadang hala kajong ke benta nganong kumno karaipi ngira sutuhi try dari magi pakasi para kasi lalangi ong karaipi kadang kala kajong ke kentin lalangi batai kan kata karaipi kala kata karaipi kapan pateng unong kumno nganam latan man batai ta karaipi ngan ombe kata tangan ta karaipi kan tak sutuhi try ki ba boleh jemput ya kata kentin raipi hak pren kasih jongi kentin kasih. Pi om baga dega sen ka balingkong pi shim benta ne ka film. Pi sngo kum no pi identity pa de hakapol pi ring do dega ne ka film. Ngala ya nanti long labun ngi music video ki bang ale ken Henry music video ka long trashi sing ngi shoot ngi la yo ban pelai pe ba no Henry ya ka film pat ka ba eken shawan ben shoot ya ka film ka ba kham he te ban pen i po cinema te ma ka simpor na ki snem ne sin ki benai te ta kadang yang nomyo lat ke ngi batre te ngayo lat si sin arsing galok kumbala ngi shoot music video te ini film rong awan ban sim ta kum to ikin si sin arsin tam tai long ta si pa arpat long ta kita benar mentalang kumengi dei si parlot te ki kwai nyes no ketilang handiat ro. Pi sngo kum no ba pi interact lang bat ki artist pa de hakane ka film. Pi shim jing ne pi sngo ba pi long parlok lang bat ki ne Nakaliang jonga te ngadai big kusi parlok hi bat kan ka film bar ngau ong epi na mga shoot ta hisi RC kan me kendu bon hero kai kendu betang argot bo itu ba alai got ba irekenes tangam tahi na manor kadai ngawan ta si singi kadai film te ngayo ban ak tang chu kendiat te lakot balai na si te pila ban ya thu kat nungut ki be shim benta ne ka film. Hanum lawan te mga awan ni film lo tang benda mentalang tai hisian go epi tai hisi ta kadang hamla tim lo je kai ngam tip iru ka story kumno sedang hadu kumno ka kod tang banga kermen we banga dan mentalang ha film kendian ngahap hiban sno ketilang kano ro long tai Kamu pila shim benta lang ki short film e pila. Ngalabon ki music video ki banga tale untuk ini ka erba temuan nanto ya isya katoka shadow do bisel babon along. Teka eka jingya pair pa de ba pin ya kita ki short film ki music video bani shim benta bat kan eka film ka ba ban pen i hapo big screen. Kajingnya pair te gadon bet to gilas tu hai tiu laga jong ka quality cinema laga jong quality kumta ki ka music video kan laga jong quality kumta ki kan ami ka si ka ta ka por kan ya kan kiu so ang hamu bai ka pair ka tu ka screen ka jing pet jingi ka dor khmat jingi pada ka screen ka he ka compare sure long ngi so komen ke tabalong na kanang jingi ba bangim don kalat ka ba indio ka por bagen ai ka por bagen le lang ha ta ka cinema tangi shu simantan YouTube ka tu ka balat por ai muntang lawai tre le na kun tu kan Te pi itu okum no pare yo director pi de kam kum no ning kong du ken shoba pin ye shim benta lang ha ka film. Atu ka por ngam kan masuk kumno ngai itu tambah kisifun ya ngam kan masuk kumno ba ngai itu iki tambah kisifun ya nomor satu ki por ngada ngata hindi gram hospital te kadai ka jam satu location kadai satu tengah sumi hendiat tengah simentalang tu Te pitre ka kam ka batte bhamo po hospital. ngatre pa hospital Te pi pen batte kum no pade ya ka por ba pitre po hospital bat ya kani ka por phile ring dur. Tingteng hapo badan lalong na kumni ma hapo ka YouTube ka tingteng te hapo YouTube kalong kumni por bang ngidan morning tingi hampa shoot masan wai bening ni manis na ka por bagin sim na ka por bagin ak film na kalan YouTube na ini ka film ba ka si shuti to si jonga ka si shuti bangai phi tinga na pa jingte masan wai morning teng shoot kandiat teng ida manta tum to kan yo on pendap kena long ba jing sedang jonga te ka hapo ki film he untuk kan
kamu naduk menu pila asdang ban rung ha kani kam bapin shimbenta ki short film ki kini ki featured film Kajing simenta jonga te hagi social media malong kadai baik ningkong kadai ka music video ka ba lap benmi da ka sorja production hadai ka lockdown tegila khot yang ban simenta to ka short film music video ka long shot ka music video te atau ipon amnut ban mi te ga khot e tai paro jonga ong ladadan arut aktor te ngan le mar kham singan dengan so te kan dia le kan ki le dan arut ki bai aktor wat ngai bai aktor te wat arut actress ke along singan te ngala mlin kan next santu pat ki pai ba tharai ngar ma yo men sim ki comments pai ba bat ki pai ba ki don kam te ngami biang sa ka jerai erbate man te ngam ta ayat jerai yasha jerai menta ka tukang shan de besep hari kan mi te jerai jai jai menta Te pitharai kani ka kam ak film ru kadi ka lat ai kam ai jam lam nam kam ta kitu ki bru ki ba shukut jingmot bet no te banum le issue ban net wat kam sarkar yo ban kanu ka business la dir dan teng ki bru ki om dan pisa te pitharai kani ka kam ak film ru nak benta kitu ki khna ke badan ya ka sap pitharai kadi ka lat ban ai kam ai jam kongi ki no simenta ka film hi kani kadai ka kam ka jam ka babiang ka wei pangatong ka kam ka jam ka babiang kadai pa in kersian cha mangi para kasi da kasi kenang ba ka kamai ka jiro kanwan lada mangi ngasu peniluk sa lada mangi kum ki artist ki para baat lese kiwe ki film bat kiwe ki film lada kiwe ki film ki ak kiwe ki film ki badai hang keteng jong kiwe pat ki film kila ban ya snok tilang ya ka we pat ki film ka basan mi lese ka bandang mi ia ban snok tilang mar baro i pan isha ka jinge teli de para mangi hade ngatakan ka kam ka jam ka sawan me nadin jong isu i hab ya teli sha ka jinge teli ka jing tri ka pani ka jing teli ka long ka bor ka ta kalat kan pli te ngi ki breu lada ngi ya teli kalat kan pli be kanu ro lada ngi business ngi le kanu kam ngi haban teli kumta ngi la ban panhe shu ngi la ban ai kam pa sai ki we pan kai ka jingkar pat sha upat ba kin wan ban support lem na ka benta ni ka film raibi te na ga leng jonga te ngai khuble ya nong sai ni ma ka bala sim interview ngi menta sim kenang man ban tip ban plai pai ba no ya kan ni ka film raibi te haswa bagin kan sepang kata gi ai ngoi play try kan ran balari la sumar yangi te ngai scam ba kini giling ba jong gini ki jing wan man interview jong hi hani ban tip nam ta film raibi ro kani ka jing penyai nanti jong play hi te kenang bangin ban tip pai ba sapi ki paro ki nong pet jong nong sen hi ma soba ba phenwan ban a jing sian ya kani ka film wala da ngamdei ba ga simenta full la kani ka film hen sim wi link khot video hane film hen re kumbang nga a jing sian mas nok tilang ka pat ya bisa ki pai ba ki ba pet ba ki ba ju ye ki film ka si soba ban wan ban a jing sian ya ni ka film te khub le sibon lu sia jarmo